Kohimen ko para bait hautrai Jesus Christ. Ngiosngu na ka kitab Zakaria nungya tulupa. Kakren syai kadar syapanga jingang nur jong kipait bajait bendriu jonga partai. Baru kibriu ki angnur nagabinda banyakendu ublay. Baru kibriu ki don kaneka jingthrang hapo jongi. Hedre buon kibriu kin sautu kae kaneka jingthrang, but kaneka jingthrang kandap kumno. Kim tip kae kata ka bor kabala ban pen kadang ieki. Tenteng kabangim sautu kae kaneka jingthrang nagabinda kae kaneka jingthrang bon sin nitip kibriu ki bakala lendi. Bukan kibriu ki ngop haka pop na marba kim sautu kumno kin pen kadang ya kaneka jingthrang. Don kibriu ki ba pen kadang haba wan kaneka jingthrang da ka kiat da ki kam sniu da ki jimmelin pasiniu bat ki perkat ke jingthrang kalong ban pen kadang ya ka dok. So kita kibriu ki sautu kaneka jingthrang kalau ke jingthrang jonga mynsiem. Ke jingthrang jonga mynsiem kalau kabakam kinjang, kabakam haning, bad omde kumba perkat kibriu. Dena kata kadau usakrian nungya tu lepa ula ong. Babun kibriu kila yesngo ya kaneka jingthrang hapo jongi. Bad kila sngo tu kaneka jingthrang kalong nakabenda ublay bashisha. But kilas tamban wad, but kilas tamban ya pinslur ivay pat, but buon ki buru kila don kaneka jingthrang hapo jongi, kilas tamban ya pinbe ya ngin late wad, yang in late wad sa nomba, yang in late wad ya ki buru badon ubale, but niyos ngo, habak ini ki buru kilas tamban pin banyo jingshai shushu halar kaneka jingthrang. Kilas tang ban leisha nomba, but ha nomba manobasa, ha nomba kisa kibriu badon ke jingidu belai, ha nomba kisa kibriu ke bayakundu ya ublay, but kila leit chaki, kila lekumno, kila leit, but kila ya bat ya ke JAINKUP jong kibriu bada balashong belai hapo jongi, but ki ongkumno nginwan budi pi namar. Ngis autu, but ngiyo but ngiyo mad, but ublay udon rengka but pi. Ublay udon rengka but pi. Ngi haka juk kaba menda, but kibriu kim don ublay shu hapo janki. Ladang idon ublay but ngi, ladang idon ujisu but ngi, kibriu kin lekumno, kin late, kin wan wad ya ublay nangi. Kin wan ban wad ublay nangi namar kikwa ban yok mat ya ublay but kin wan ban ta bat ya ke JAINKUP jongi kumba le ya ki briu na keleng na buon ki jai jonga parte shipongut ki remba ki la wan na ki jai baper ba ki yalong kawai haka kerteng ublay haka kerteng jongo jisu bat haba kila bat iya ki JAINKUP jong ki briu badon ublay kila yomat ya ka bor ublay hapo jongi kumbangi puli na ka gospel buon ki briu kila tur shaw jisu bat kila kta ya ka JAINKUP jongu bat kila yomat ya ka bor ublay na jisu kane kade ka jingang nu jongu jisu na ka benda jongiru ngin tur shaw but ngin ya penslur markelia but ngia ya kendu ivei pat bakin ino ya ka jingang nur jonga partai ban kindiu ya ka taka jingang nur jongi nagabenda utrai hangda kin shem kin lap kin yamad ya ka bor utrai ujisu ula kre ula kurum ban leisha Jerusalem Bad kamat jongu kalapai sa Jerusalem. Don kivei patka jingkwa habjisu ukwa ban leit sa Jerusalem. Minta ladangi peidha ka jingim jongi ngidon buon jai ki jingkwa hapo jongi.
but bun ki jingkwa jongi kalong ban pynhun yaga do jongi omde ban pynhun yaga mynsiem jongi de na marka taka daw bun sin ngim ju yomad ujisu but ki briu kim yo I ya ujisu hapo jongi but omdon mano bakwa ban ya bat yaga JAINKUP jongi na marba ngimdon ublay hapo jongi henry ladang ilong ki briu badon ka boro blay ki briu kin wan tur ban yo I ben yo mad but ban pen bana ya kata ka jingdon jongu blay hapo jongi te kabamod ka e kabade ban jia hapo jongi ngide ban don jisu hapo jongi ngide ban don ka bor jisu hapo ka mynsiem jongi kampalat ya kata ka jingkwa jong ka do ngide ban don ka jingkwa jong ka mynsiem jongi hangda ngin shem ngin lap ba ngidang yo lut ya ka jubab na jisu ngidang yo lut ya ka bor na jisu but nginom snow terkong eye nginom snow dona eye but nginom snow kardu eye haka jingim ka jongi minta bon ki beriu ki kardu bon ki beriu ki kardu jingim bon ki beriu kim don jimut ya ka jingim jongi bon ki beriu ki wad ya ki baro jongane ka partai but ki long ki babe rompong jong ka partai but ki penjot ya ka jingim jongi ngitip wat ya ki kina kinde shinrang kat ba ki kinjo ya ka jinglong samla ha ka ba ino ka jinglong kina sha ka jinglong samla kilas tang ban wad ayu kim ju wad ya jisu kim ju wad ya jisu pen pan ki wad ya ka jing sngo ba jong ka parte ki wad ya ka jing sngo ba jong ka do ngitip pun ki kon jongi ki jot buon ki kon jongi ki jot ha ka ne ka juk ka ba minta namar bale omdon mano hayinga sem jongi bala banlong ka dakashin jong uble uparu umdon ka dak ka kemiru kamdon ka dak ki himmen ki para ke bala kams ke hamsandro omdon kane ka dak ban ai haki kim yo I ha imei ha upa don ka boru bale kim ju yo I pa kimi ki pa jongi kilong ki brio badon badu bale kiyo I ayu bunsin kiyo I kimi ki pa jongi kilong ki pa kuslai ya ka kam jonga parte bad ka rompong jonga parte bad ki kondro kinyo mynsiem kane kada ka lendi banyai kabamod omdon mano ba ai mynsiem ya ki brio omdon kimi ki pa ki ba ai mynsiem ya ki kon omdon kimmen ki para ki ba ai mynsiem ya ki kon ya ki kimmen ki para jongi ban wad ya utrai bad ki JAINKUP jongi kat kabit ya ka jingtingit jong ka pop ban ya ka jingkor ko jong balai ki JAINKUP jongi JAINKUP jong ki ba id ya jisu JAINKUP jong ki ba burom ya jisu JAINKUP jong ki ba embadu jisu kalang ke JAINKUP badon ka burom ublai na kata kata ki briu kila kwa ya bat ya ka JAINKUP jong ki ju ki briu bala id ublai minta ngipet ke jingim jongi kala tingit sudah daki pop bat ke jingkwa jong ke parte bat ki inga sem barokawe kala jot ngim don ki kon ki ba mina paneng jongi ba shong balai namar ngim don ki mi ki pa ba shong balai ngidon pun ki mi ki pa ba shong uksui ban ngi haben kala na ka ne jinglong bandup long shisha kadakashin jongu ble haga jingim yangin leisha Jerusalem kinong Samaria kila kang ya ujisu ban leisha Jerusalem namar kim shimdon uble hapo jongi habang imdon uble hapo jongi gi kanglat ya kiwei ban yomadu ble gi kanglat ya kiwei ban urlong ya ka saindur jongu ble haga jingim bunsin ngilong nong kanglat ban ya nong betilindi ya kiwei tangin duwai hakane giyo krish bakui bangin dup iyo ya kata ka bor jisu hapo jongi ba wat ya ka JAINKUP jongi kalong ka dakashin jonga jingkurku ya kiwai ban yo I ya ubalai ban yo mad ya ubalai haka jingim jongi jisu ba id karku kardo yangi pen kud yangi bat pen sle yangi bangin long ki kun ki ba shong balai hapo jongi bangin long ki kun ba shong ubalai haki inga sem jongi paki briu kin yo I yangi
badon uble hapo jongi karku kardo ya ki inga sen jongi karku kardo ya ki kemi ki pa jongi karku kardo ya ki himen ki para jongi karku kardo ya ki kon ki ti ki jongi pabara mangi ngilong ki beriu badon rengkat bado bele baya solang bado bele baya solang bado jisu banlong ga jingi bi ya ki bai en ya ro ya utrai jisu Christ Nama Amen.